Karai balashim du ba Charles pengerup ringkat ke yang kesem benum pening kertong nak nalaying da wipat hakajaka ulit ba David Nongrum MLA balaklat no share nomor rekening constituency kala pelong ikenong ilam ba Ahmad kamu rekening blok Congress Committee ban Kyntu UU ban Peit Bniah Biang Iaka Karai I kelempat ai ka asuransi namar ba nagaliang ka jungiru ngidang Kyntu I menen kesngi ngidang Kyntu I menen kesngi ba in reconsider ya kane te naga jingkran ke jungi it appeals ba kalong very difficult ban reconsider te hendrai kini diga appeal ke jungi ngidang appeal I idang karpa di namar ba lada nagaliang ke jungi idang la ban reconsider kemut kan long ka basuk hadu kala kata ya ka blok Congress bor kawai baganya ya wan lang haju ban po siya katang jeng jingjak tongin shu consider ya kata ba kila ban wara ukuman candidate te hendrai ka base jang ka Congress Party ka baran ha constituency ka along lupa ka baklain ka set up jang ka Congress Party ka along lupa ka baklain habo ka constituency te ang no la dana kaliang jang ka MDA government ka wanra ya unu kan te la ga de ba panya since aim la ne yaw somewhat ma ni ba haga baga ka jingitli ka baga dan hapo jang ka Congress Party ka kadang scam hadu kini kisngi banamar kata ngidang dan ka jingit bas kamba ila baik ban po siya katang jang jingjap bat ngigin bagi strategi ka bangi jupunan kambaro si kata ngangit kenang ya kunju kung baka julong baro si kata ka dan ka attachment ka jingade ka bacan ha hadu kata-kata ba Charles Mawphor ti ladangi paide ni ki snam ki balalik no kita ki bon ki snam haswa jang ba Charles Mawphor ka constituency ke jengi ke day one of the most underdeveloped constituency ka constituency ke jengi ka yokman ya ka Rai ka par ya ka jingkiu saprang day hakapor ka jinglong MLA jong ba Charles Mawphor kum u MLA I wanra ya ka kom prakat ka ba compare pen I ki pai ba ya ka ka ba thama pen I ka ba pai ba u hab jingmot ban wanra ya ka Rai ka par but kawai ni pedang jing kita ka pai ba u kemen kadai ka jing wanra ya ka lenti kesengkin ka bepit ka babiang haka sinong ka tao lading syam shwa jong ka por jong ba Charles ka surok senang ka lenti ya jingi pinepoi si constituency jingi kidik surok ketik surok kendau sudah kani ka rekom wanra ka rekom trai ka jong ba Charles ka pelong iki breu ya ka mindset jing breu bakin change but kani ka pelong iki breu bakin long very close very attached ya ba Charles Mawphor padai na kani ka daw